narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar ka kerwa khobor bala thoro ba PS lengdo badakani ka kerwa ulo thoro ba ongkum ni kanu ka jing sngo yamrem dalaki jongki skor yo sngo bo barjila ong da yo ka thekasi ka jan kersha jongki kan long ka la jingeda yaki dan uwe udukhar ba yakren ya sela para dakar kimbana bangadan hajan ki yakren ya ongkum ni ban suk ka kam ka jam kamai ka jite dan kam trading license syure dan kam work permit syure da yo tangkawi ka kan thekasi katu basem jan kersha tangkat tala biang kan roi bha kapla kan jing sngo bitar ba upoi ai wan kren jot hadu kata-kata la sngo ba kham hi triang kiti bat pela chikura jing bitar tamba dapet bha ka idei long penban ka jing shisha kan nuksa ka baningkong yo thit jaka ubar jilla hari khasi da ka barre hasangiu ka long kami khasi ka baar lek khenra trading license ki breu jong ka district council ki seng balang wan kam trai da ka long kami badai khasi dan ong shu kumno sngo rem shu saya ka epat habadai ka pau ka long kumta ula bo ikani ka jingkali dan kam setang da ka anhi bala bante la kam yakini namar setang ka no khambon majority ki snam poi e ban ki snam khasi namar la da ka jur ka jinglai ban lek puli shabar shisnem arsnem lek tre shabar shisnem arsnem lawan khung da snam ka ksuj upoi e wat la dei baro bolong kumta takadaw ka ap jingma ba shirkhei ka solution dan kam ban khlain ka dorbar kur ba dorbar sinong dan ki dorbar sinong khasi jangi ba kanu ka thekasi ba yalam yo kajat poi e hasnong ki dan la ka phan ha ka sisi bat ka long jing khang lat ka bakrau bat dan kam bon kum kini ki dorbar sinong bat nang yalam sinong lapun kud uba PS lengdo yakni ka kerwo khobor kabaran kam e ban puson ba halor kani ka jinglong jingman hapok ka jella ka jongi